Aku boleh pui barok agak kerteng bertiang tam kemudian bor tam kejauh try nong pen jeng U Jesus Christ. Tinggi dua ini kapor. Try Iwan agak kapor men yok snow ke ketien kejauh me. Try kelam ke jingkren kejauh me kenam dan jing mentoy kelam ke jing perslek kejauh me kenam ai yang ikut kon rahat try bang ada dua ke men ai bang ketien jeme kan rong ke donot jengi kan sa jingkin mau ko try ke men sim ke jengi ke dalong ke jing ba mingi ko kon rahat ba me kren. Ngai ke buram ngai ke jinggo sheme ko pa kren hangi ke sngi ke tengu jisu amen. Hagani ke sngi ko aben kren bagata ka long na ke Jenesis ke long bakhat nyo ya ka ba u Blei wan ban kren bat u Abram. Gaktin ke jong Blei ka ong ti u Abram ula long kendai po kendai snem. Baru try ula pau hau Abraham bolong ha u ngalong u Blei u badan bor baro. U Blei wan ban kren hu Abraham baru Abraham u yo snoi gaktin ke jong Blei u Blei bo introduce ialade how Abraham ban ong ngalong badan bor baro. Amen. Wa Abraham tip uni Blei bo kumno balong kumno. Henry de Blei bawan ban introduce ialade ha u Abraham. Kalau kumju yang ngiru nginom la ban ithu utrai lemda utrai u pynithuh ialade. Na ka bantay jongi. Amen. Tading ta de utrai u balawan na beneng syakendo ban pynithuh ialade ya ka ai ka ba u ulong. Tading ta bau Jisu wan sini ke pertai uang ini ngalong mangau ta bangalong. Ngalong ke lenti ngalong ke jingkang ngalong unong ablang berat ubah shisha unong ablang berat ubah bah ngalong menga kata ka jingshai jang ke pertai ngalong mangau ta ding sokwan ubah shisha but u introduce sila dia ya ke ai ka ba u ulong but u introduce bau de u Blei ubah la ban map iki pop ba ulong u Blei ubah krau but de yang tangi isibun ki kamba ya ke bau try ule haga ba wan sini sika pertai ding ta pertai ki itu uye bu ulang ki don ki khamat ki ba yu in rai ki don ki khamat ki ba manla ki bom yu i pat ya ka ei ka ba ulang ki ka ei ka ba trai ule tambah ki mi i pat ya ka ei ka ba ulang ka bible ki thu ingi ki don tangkat tu ka ni ki ba itu yu trai ya ka ei ka ba ulang wat ki senran ke jang uru bon sin utrai le sibun ki kamba an rai hoi petrasu o wi thu o melong kresu kun jong Blei ba em henry wat la ka taru hagapor ban len tu len hi utrai. Ki babun ba ki brio ki yo i utrai ke ba ulong. Rei ga khamat joki kamat la ban yo i ke ka ba ulong. Walo da we introduce la deru ke ba ulong. Ka tin ju Blei ke tho ingi la dangi puli na ka shiti ka baning kong shaki Korinth ka lanong ka ba ar ka ongkom ni ka tin ka jong Blei. Henry Blei ula pen pau yaki hangi da umen sim jong u namar umen sim u yet yaki ai baro wat yaki taki ai ru ki ba jiliu ki jong u Blei. Ude umen sim jong u Blei u pen pau hagita ki breu ki ba yo umen sim ban itu u u Blei ulong. Lada kim don umen sim ba khoi ka ba mut hi mpai phang ya ka ka ba u Blei ulong la pi pet haga testament ka ba thamai o ki la yo u Jisu le chibun ki kamba an re kam pai phang ya ki ka ba u ulong. Hado anda haba kiyo pediang yo men sim ba ko yang ta kiyo u Jisu de we. Ba de heng ta ka tin ka jong Blei ka ong ba. Namar uno ubriu u ba itu ya ki jong ubriu hunrei tang u men sim u ta ubriu ka ba hapo jong u. Kum ju ru ya kita ki ru ya ki jong u Blei om dan ba itu hunrei tang da u men sim u Blei. Mangite ngila pediang om yo men sim joko pertai henry yo tau men sim uban nau Blei kenang bangin yo itu ya kita ki ru bala ai hangi dau Blei. Tading talada ngimdan yo men sim ba khoi nginam sung thu u Blei ulong ka jing crowd ko jo. But kat ba u Blei unang pen pau ialade habang iya lenti bat u kum tangin ang sung thu shu yo. Mga jo ai ka nuksa habang ngi itu u Blei ngi thu e ka jing crowd ka jong u ba habang ngi thu e ka jing crowd ka jong u introduce el de ong along u Blei bodan bor baro tadei tangi sung thu el de ngim long e ru am den tang nginang rit kumba ngasi ai ka nuksa la dang yang na jingai ban pe yu lomba ngi lomba ulong berit rekat menang jan su lomba nginang to lomba udai sisa ulomba kat nginang jan kamut lada ka relationship ka jongi ka nang jan baru try nginang yu try ya ka ka ba ulong lemda kum tahale no kasi sikri Blei ka jongi sulai tu len pen de kum tu
isu le jaseng isu long ki de meetings le isu le ki Bible study ne isu puli tin ke joble ne duai and re la ngim da jan shi shad shautrai but la ngim jan ke ke pen jan ngi dei do men sim jong blei Padeng ta habang idon human sim jong blei uni human sim unang pensai gi khmat ge jongi mar ga tien ge jong blei ka ong bo dan u blei jong ni ka perthai u ba pen mat la i gi khmat bangi nam yo itu u blei ulang wai ka tien ge jong blei ki thu ingi la fi pule ka sti ge ba ar ki nong Korinth kal nong ba saw ga de khot ga ba saw ter ki thu ingi ba u dan unang pen mat la pleng ba ka tien jong blei ka ong ha ki ba u blei ka ni ga perthai u la pen mat la no i gi jingmut kita ki bom ngai khnang baga jing shai ka gospel ka buram ukris ubalong ha ka dur ublei kanom teng shanya ki namar ngim yalap yaladi henry yo chris jisu kumutrai ken henry yaladi hi ki shakri ki jongpi na ga bantau chris na bantau jisu ka babel ka ong baudan utau blei jong ni ka perthai bo pen ma la ki khmat ta deng ta ngilayalap balayalap ru nadu ka por ki apostle Siapang uni u Jisu, henry udan u blei jong ni ka perthai, bo pen mat la ki khmat jong ki babon ki brio, ha ka ba kim la ban sungu thu le ban I thu. Bo blei long way. Renga sungu u blei, bo blei ha ka por ka jong Abraham uan dalade ban introduce la de, ba ngangalong u blei budan bor baro. Amen. Ban ngangai unwan ru ha ka jingim ka jongi. Un pen pau ya de ba ngangai ka tin su blei kong pipim simla jet yang an renga ngala jet ifinga sungu ba ngi badan hang ni baro pi ke basngap i ka kubor kan mau i fi sngap na marba utrai ujet i pi fin sngap i ka kubor hang ni ka sngi badan ngai utrai u ai fi omen sim ba khoi khanang ba phila ban I thu yauta u blei u ba pi shakri u blei u badan bor baro tadei ta kam don jing ka ba kham krau ban yu ne u blei ba he kam don kano ka jing ka ban kham krau kam don kano ka jing le ka ban kham krau kam don kano ka jingim ka jongi ka ban kham krau ban yu ne u blei u badan bor baro Marum ni long above all. I ngo you try. Hallelujah. Today tang ri habang syukri ni blai ka mot ko mangi rai no problem dan problem hiru. Ladaki do problem ki dan ru kim dan problem hiru. Today na bar bangi syukri you ne blai u ba krau u ba dan bor baro. U bala lo na dong sedong. Lut kawan u pen kalawan. Ya ka Ba mat la u pen pe ba ko kalong su simple trau yang ya no me la biang ba mat la pen no me la biang. Ba fang yang tholi uang mato kia no subat ta la kia kam dan problem i rem you try ya duriau ka ki u shong long jai jai kala jai jai maru krau plat nu blei bangi syakri u badan bor plat nu blei u bangi syakri ta deheng tangin syapting no ngin syapting no ang tin ka jong blei la da nging la yo ban I thu si sai nu blei ba krau bor ngim dan syapting ka eru namar nu blei jong u blei Budan bor ngim syapting ya future dan apa ni fi syapting le se new snam banwan long kum no kan mau ba new snam u de blei bla thau new snam ta ka dau kham syapting u tau blei ba thau new snam ban new snam bla thau do blei amen tadei ta mudan kaman tiang tadei ta gibanget kita ba chikman wala kasngi bar si ya udah ka singkeman namar ka donut ka ba kemen galong ka dawai ka ba ha ta ka ba susi ka pen terkhong i si ing ge jongi ka pen terkhong lut ya ka jingmut perkhat ke jongi pen terkhong lut ya ka donut ka men sim ke jongi tadeng talada ngi sngo siru mla thau perthei ru namar baktin di jong blei uno na pring jong pi ong try da pi ku slai pila an penjerong i lade i si pro mi te ren yang la mla tadeng ta lada ngi thu bong niu try bong ngi shakri de bodan bor baro tadeng tangim dan tension namar bong niu try bong ngi shakri u de bo shong ka ket u bo senchar bom dan we bala le don bor ka jingim ke jongi amen Bala lu men le bala usong ka ket usen syar buang u David uang nga khmir ki khmat skilom nano ke jingrap kawan. Kawan ai? Kawan u blank slai le yo kata. Na khmit shi brio. Na sunar plat ke jinga lenti ke jong Abraham. Na baru ulai yo sngo ka sur ke jong bleu la ka ngo tip le ke bam na ke tip uang mi na ke nu pa jong me mi na ke snong mi no na ni ke kur shi mi la ka mi tip shi un le ro. Na maru tip bo new bleu bo khat u de bo dan bar baro. Tada yo sngo ka khtin ke jong blei. Ka ngo ka khtin ke jong blei. Mar new blei uba khat ya pi u khat ban display ya ka bor ka jong ha ka jim ka jong fi shimla khat ban shu khat bu she lam kai ngi sini stai am u khat engi khnang bu nyo ban ban pau ya ka bor ka jong ha ka jim ka jongi tadei tala da ngi dei ki bla khat ki jong blei am da ngi dei she ki bla jet am dei tam shi jet engi da u jet engi ban ban pau ya ka bor ka jong ha ka jim ka jongi badeng tala da ngi ki ba jet dan kam ban khuslai amen
Dei taman la kesngi, ngiyat la kejinga ke jong Blei, namaru deu new Blei u Blei ki kamba aga ji imjungi. Tadei tanga ong epi, bangin jam shun usnem batmai ngam dan kamban kuslai. Ya ke eru. Maru Blei bangi syakri u deu Blei wang along u badan bor baro. Mdan balak ban le don bor ya new Blei u badan bor. Mdan balak ban tam ya u. Namaru new Blei bangi syakri u dei u Blei u badan bor baro. Wat haba uyap ro, kajing yap kamla ban le don bor yu mi pat na kajing tap. Amen. Don kabalaan bat yu. Don kabalaan masan syarum don. Takadaw ngi aingu yu try. Ni u Blei bangi syakri u ong ialade. Ngalong u Blei u badan bor baro. Keting jong Blei ka ong dakam ni. Habu ong ngalong u Blei u badan bor baro ong to yat hakmat jonga. Bu ong rom no? To yat hakmat jonga. Amen. U Blei yat hakmat ngiyat kan mo mde ba ngibut na din handre ngibut yu try ngibut ikilenti ke jangu mar kilenti ke jangu kilong kilenti ke bajanai amen kumno ngiyat baru try kata ka ke jingkeli ngiyat em baru try hadu ngiyat em ha ka presence ke jong Blei malasngi hatu ngi sngo biang ha tentang ba biang ke jim jingi so dan kamro tentang yu Blei tentang ya hir longi dale ko tur log alog try dale ko tur long tentang isu ya la ka ya claim ka presence ke jong Blei Moses uong ang yat lam da yat rengkat bat nga. Usnu tho igani gawai. Balada utrai yat bat poy she shairo. Tading tau usnu tho igani gawai. Baki kila yat da kajing tnum kila yat da kajing knyum kiya sakut bai sau pos nam hagari klau. Baladang isu yat i da kata kajing yat lenti ka bakan jadok ka jongi nginum poy she shairo ngin sakut sa haju shajo. Lam da utrai yat bat ngi ngin sakut haju. Kanum progress ta kajing im jongi. Kanum dan promotion ka kajing im ka jongi. Kan sakut sak komjo namaru try ong lada pila itu yang lada ngalong badon bor sisya lada pila itu yang ong ngan kentiu ya fi amen tadeng ta ka jingyat lenti ka jongi baru try to ai bakan long bet ka babet baru try lari na pau tentang bun sin ngasi ong kata bagi beliau ki pastor ladi skrat na giburi skrat ki dada don tedam ru ki kebum ki ngoi la ka ngoi noi ka tedam ru namar baki leran ya pastor mo ladai baki le gano no basnio mas ni pastor kendit benrio na sngo kumba u Blei tu mu yi tadeng ta oi ai ngo u Blei ba pi burom ki pastor rei kam kong san burom u Blei maru Blei te u yo i hakabari na ka bapau i ilot mdan ke ka balaban ka ong ka tin ke jong Blei na ka presence ke jong Blei tadeng ta ke jingat lenti ke jongi ka long kum no ba u Blei mga sngo thu ini ka we lada u Blei u la ban shania ai ngi am ka talak biang ke jingim amen lada u la khot yangi ngi le arsap yu Blei ndem ngi le arsap yu Blei ngi le arsap ya ladi ngi du nong ya ladi tadeng ta ka jingat lenti jungi ka de man long ka ba bet ba utrai lada ka bari na ka ba pau ha mamarwai na ba ya bun ta angin long kum ju akmat jong Blei amen mde ban ye le ri ile akyar mde ban ye le tu mde ban ye le da ka no ka kam arsap na ka kam sneo na maru trai ong ban yahat mat jonga tagay kata ngi haban sung tho bo Blei i David wang shanong an ri no man sim jong me wang shanong an ri ladang siang i jing tiang thi nyamra hang ta me don nga keu sti se jong ta hang ta me don langa phong i le di thap nyang ban her sti ka mingi hang ta ra me don langa lich sti ka badumru hata ka badumru ka jing shai no namal me don ki jakka boro shanong an ri na ka presence ka jong me Tadei tangi haban sung thu ngi haban ya ka presence ke jong Blei man la ka sngi amen tadei tangi haban depend how Blei ban shania how Blei haki aka baro baktin ju Blei ka ongum no ka ong hang ni de bat to men long uba janai ade men long uba janai ka tin ke jong Blei ka khot ingi bangin long ki ba janai Jisu ong kumbo pa jonga ulong ba janai to long pi ki ba janai ha ka jing long jing im baro Ngi puli ka tin ka jong Blei ki thu ingi bau Jisu wong gini ki kentin naga gospel ka jong Matthews kalno ka ba san ka ongum ne ka tin ka jong Blei ka dekhot ka ba saupu pra ka ong namar kata pinye long ki ba janai kumba ukpa jong pi uba beneng ulong ba janai bun ki bri ki ong ngadi baduna mano baduna bro baduna tambam dei tambam om la duna ngini duna bet ngi ong duna takamut ngini ele ngini im duna hiru
Mangangam di perfect tak kadang ngan lek mistake man lagas ngi. Tading tak kan mau kani. Lada video brio ba kumno ro kan mau kani utrai ukwa ngi bangin long ki bajanai. Amen. Banlong perfect. Namarum di mangingi la banlong perfect dala di ma ba ai bor yang ngi bangin long perfect. Langi puli Hebrew kan nong bakat lai ke dekat ke arfway kong un penjanai ya piha ki jingle babha baro. Mdai mengilak ban lek janai daladi, ban long janai daladi. Wong un penjanai ya piha ki jingle babha baro. Ya ka bapin le ya ka mon jong u. Kamut kita ki ba yo yu men sim ba khoi ki ba don yu men sim ba khoi. U men sim jong blei. U penjanai ya tau briu. Ban yo le ya ka mon jong u. Da ka ba troi hapi ya kata ka ba pensong bha akhmat jong u. Tadeng ta bangilong janai ngi pensong bha ya utra. Amen. Tadi kita ngau ong beri bodi kiat em la fidi kiat em ong ngalong bahok. Tiap ke jinglong hok ka kam klan ya tu ka bor jong ji di kiat. Na pm ke jingia oria ong ngang di bahok. Badeng ta ka bor jong ka hok em kan penjana ya pi. Ban ya tu ka kam sniu ka ba pipi le. Ban ni ki kam baman ka ba syaitan ule. Maru trai kam krau ban yu baman. Maru long badon bor baro. Kam ya kata ka authority ke jong blei. Bo blei ong ko banga ngalong bajanai tolong fi bajanai. Amen. Ukwa ingi bangin long ki bajanai, but ong ngan long bajanai. Pe kinong ile sport. Na kinong tem. Namar baki kwa ban long janai am ki da practice sila di ban long janai. Kidon ki ba practice da ki pogan tashi sngiru. Tang ban tem ya ka we ka peace ne tang ban mare tang ban ile ka no kenjai sport. Ki hap ban practice. Kinong shot ki hap ban shot ban practice. Gitu balik gitu ki competition ki babon ki TV ngi i bamdei bagi shu mi la ka mi stage ki le la ka le am to bakalong janai perfect em kita nan ni Shillong jingi ki thu balagi le pumbai na ani ka training satai mi athia yu dem sip thia kan ta hap ya train bai banlong janai tadeng ta la da ngi om bai bangangam janai ta pin yang kom no ban present ya le de ha khmat jong trai. Tagdi kata dia utrai ba ai bor hangipat. Ndai bangila ban le hi daladi. Ndai ha bangi don ka presence ka jong blei bangi yat ba utrai. Tadeng ta bangi yat ba u ai ngi kata ka bor. Bangin yo ban long ki bajanai. Amen. Ngidan be utrai ngi practice bendan be utrai. Setan setengah ya be utrai. Ngan ya ka presence jo. Ngan ya ka ktien ka jong blei. Deng ta ba utrai u ai ngi kata ka bor. Bangin yo long kita ki bajanai ban ile kata ka man jo. Man perso bha yo khmat jong u. Dau Jesus Christ uba long kaburom syaki bom jukut ki bom jukut amen. Tading tau try kwa engi bagin long ki jana amen. Tading ta lada fin igi nong siat kanam ro bagi siat ki silat na bagi practice. Waktu kanam bela siat ki siat na jorong tu kanam dang dei yang te fight tu kanam. Sebab na de. Ngor balai bala practice la jana hai de. Makam judon kai ka bamla. How try ki barok ki long ki bala hau. Amen. Ding tabo try habu khot yu Abram. We introduce ngalong badan bor. Baru ong menya iswa jona. Baru ong ru memen long ken ubajanai. Khot ingi bangin long ken ki bajanai. Kaktin ke jong blai kumno kan penjanai ngi namar na vi pe ke jingja ka bau jisu dan to ka jingkhawai po kana Galilea. Ke ke bau ka Mary ka ong to. Ya ke bu ong ya kata ken to fin le. Lenong ka ar khot basan kong. Ye ke bu ong to le ya kata. Kamu lada fishule la kale ke ibu tnai ong kamu filong janai. Amen. Ngi dei ki bom janai re ba ngi shule ke ibu ong em kalong janai. Tadeng ta bing haban shukam ngo be utrai ngi haban shum nget be u ya ke ibu ong ini ibe kamba lada fi kwa ban ya inu snam. Ngai pinya ke jing janai ke jong trai. Filong perfect. Namar utau Blei U ba pipi chakri ulong perfect. Amen. Tada pipi long bat u pidon bat u ba long perfect em. Tapi khong lang ke nyu. Tading ta la ubriu ya dan bu nong tem em. Da nang tem ru nring ibu senyu be jerong butu be tem lang bu senyu lo tem em nang bat. Tambah usngu kumbanang bat mar me ubut yu ni banang tem. Vin pe yu politician ru em gitu kinong buat kilek lang ku politician. Di keren ku politician be. Tamam kim de ki politician. Pat kita kinong buat. Tagi sengu ila de bat bala long kum tu politician ni o MLA le ne o MDC le ne kum ta. Namar bagi buat lang ki. Banga sengu kata la ngingi buat yu try. Ngin long kumbalong utrai. Amen. Kadakot ka aru ong bat ngaru ngan penlong yala ka jutang hapdeng jong me bat ngan penroy ya me shika de e. Wong kumno ngan lem no. Ngan penroy ya me. Fikwa na me ke jing roy. Ha? Dun ki brio o bahaba duk pi pastor na.
Beduk boleh? Basuk na. Zafi kwa benduk te kamut ka de ka balong selfish ka ta namar ban ong ban shu biang tengela de. Rei utrai ukwa bangingin long kibak haroi. Amen. Utrai kwa ngi bangin long kibak haroi. Namar la ngi prosper mangi ngila ban kerkhui ki wei de. Mdei bau Blei U kerkhui ngi bangin yo bam tangela de. Rei kerkhui ngi bangin long ka dau ka jing kerkhui ki babon. Amen. Tadai ta la dawan ubakerdu ngila ban kerkhu. Ndai tang ka jingkar khu ka baken jado ndai ka jingkar khu baken jaman sim ladang ilai thu inu Blei ulong uba don bor ngila ben introduce inu Blei shaki taki wei pat ladang ngimi thu yu Blei kum nungan pynithuh pat inu Blei shaki wei pat amen tadang ngin dalong kita ki bakharoi u jisu ong kum ne ong ba ngala pibut yang ngalong utau ding so wan basisha but ong pilong kita kitanat ba u expect ru kita kitanat kin long ki bakharoi amen Api tung yu ding wami so pina e pi ot na itau ding. O Jisu ong ngau pa jonga ulong utau nong sumar beriso. Ladau I tau ding am bal shu sno hau tau ding ba anrei pen mi so lada ka shulong bu bayap o ngor no bread no shading marba mdan jingwat. Kashpun wit kai. Ile tunat uba sai so wong ukpau khalat kanang bun yo sai so kambun. Angangai habang iyat bau try. Habang ilong ki ba janai ba wong ngan pelong ka jutang pi ba ngan pelong I fiau tau breu kan. Uba karoish ka de angai Blei U da kerkhui shay Abraham hadu ba mla shu ban lum mi tagi langbrat ke jong u ki jingdon jingem ke jong u hadu ba mla shu ban ye bam plang ru ba kita ki langbrat ke jong ulat hadu on pan ya khlat no ban ngai abu try don hagar yang ke jongi nginai karoish ka man sha ka diang ba generation no bangi lai tin jong Blei ka ong hakata ka jaka ka ba piu ke jat katar kan long ka jong fi finyo kan ti amen Tadi kata ke jakat tray ke jong pi ke pipi dan pinjok kenti kata. Dan mentah fi dei tang I salesman ibarat. Ngai la dau try dan bat fi fin long manager jong to kedukan. Amen. Fin long kam halor. Palat ban yak ke ba filak ban mudur. Filak ban long tong nong tray barit. Bom dan ba itu fi ba kan ben fi le sak kran ben fi. Sak nyu ben ru. Ngak kwa ban fi ngap la ka ngap. Ai ba kin nyu ben fi kin kran ben fi. Ba fi shakri utrai ai ba ke jingim ke jong fi kan long ka ba janai ba Blei ka jingim ka ba ya deidur ba Blei pet setang kat no Blei kan tiu ya fi u Joseph ulawan ko umrau po ri Egypt rei namar ba ulong janai ka lenti baru utrai kan tiu yu ulong sono no sensyara ka yeng ke jong Potifar barom da kata dala syabe nang tu poi sa jail ru ulong no sensyara ru wala po jail dalem nang tan dala mi na jail ulong no sensyara sono ke ri Egypt badeng tan namar ulong faithful ba Blei ulong janai ba Blei tadeng tag lenti ke jong ba janai hi tagi kharoi ba amen tadang ka onong ye fi kum ki bangai ngani ka por ki ba pet ki ba ngap ngani ka khubor ngani ka sngi ka ba mentah long fi ki ba janai ba utrai sapet ka lenti jong fi la kam long ba kharoi stangum notat amen ba lai ki bangai hi ki kharoi ba amen ka jing kan tiu kan man kum ne ka jing kan tiu ka wan tiak pa tiak jai pa jai suki pa suki nagawai ka kendon sagawa kendon putrai ura ugentiu ya kita ken ki bajanai bado bat utrai budaya te jutang bangan pelong yala ka jutang hapdeng jonga bat me bangan penroy yamesh ka de ondagam tau Abraham ulang ngon hadu kendo uni Abraham abu kendo Blei ula penret yala di kata yangi wong pindu meneh la dangi sungsko uni Blei wangi syakri udah bakrau kadan kami ngi bangin penret de kamat jauh amen nai sungko krau Bun sin kene ke jing sarong tin jom Blei ka ong Proberb kan ru khat pra ka ong ka jing sarong ka lai ashwa ka jing penjat bagaman sim ka bas ngomeng hashwa ka jing penkalan haleluya ka tin jom Blei ka ong ka jing sarong ka lai hashwa ka jing penjat ka long ka bas ngoma ka long ka bas Nongkhryiem ladau briu don ya ka jing sarong ka lai ashwa ka jing penjat ka jing sarong ka ya na shwa Nadin kaya ka jing penjat kan salap kan penjat baktin Blei ka ong bagaman sim ka jing ngomeng hashwa ka jing kalon ngomeng la kalon ngobit ngobiang ngola la kalon tadeng ta uni ubreu snotho bom long e udam ngan khmat jong Blei upenret dia upendam ya dia khmat jong tra ha to pi pendam em ya dia khmat jong Blei na fi ngobiang na fi ngola na fi ngobanga nga start fi ngobanga ngadon ka kamai ka ji ka babiang ngadon ki ying ka sam ka babiang fi don ka reputation ka babiang ka kardan ka babiang fi ngobiang na la yu ni Blei
Sudah jasang la biang, nane ban Shillong niam la biang. Uneu breu barus pa Abu Blei kendu iu Blei. Abraham ula dem ngon ya ladi. To ai bangin dem ngon hakmat jong Blei la kasengi. Tadeng ta bagasam ka ong. Bangin kan mau bangilong tang kita ki lang brot ke jaga plang ke jong. Ali tungin mani bangin dem ngon hakmat jong. Bangin pendem ya ladi. Bangin penrit ya ladi. Hakmat jong Blei. Bau try ong igini ke kentien. Hakmi ke jutang jong akan long batme men long ukpa ki jat ben rio babun belin. Badi shisha Abraham long shisha ukpa. Hoi don kon. Henry Blei wai kon ya u. Wat ha ke jeng long temen ke jeng u. Kam judan kano ka bolong tu liet ya Blei. Ken mau la fila shakri ya Blei. Fi ong dan pring fila shakri ya Blei. Fi sa kum ju kwa ben ong fi u Blei. Upet ya pi long em ki be sha. Abraham la temen. Dan kon. U Blei la kerku yu. Henry dan kon pat. Henry Blei hakapor hakayaga jeng u. Wa ayu kon. Hakapor bo klem expect shu ban yo kon. Tadeng ta fila na ban up ya kapor ka jong Blei. Para Blei ukar ku em ukar ku. Para Blei upen roi bet. Amar dia Blei bala bara. Blei budan bor bara. Barang ngai kam judan ka full stop yo Blei. Hak tigi bangai yo. Kam ju poi hak kata ka dead end. Lani hak kata ka lenti ka bakut no. Na ka manta kita ki besyakri yo Blei. Ni usnam long snam ba yang kwa banong fi tang bala fi syakri yo Blei kanom kut. Kajinga lenti jong fi kanang jerong. Kajinga lenti jong fi kanang long ka bakharoi. Kajinga lenti ke jong fi kan long ka jinga lenti jong ka jingker khu. La fi don ba unong kerku. Pero Blei wang anam khat sho ka kerteng Abraham ya me Henry ka kerteng jame unlong Abraham kamut faithful. Abraham kamut balaken tiu Henry Abraham kamut faithful. Tadeng ta ba Blei wai ka kerteng yu Abraham de tang mangan kentiu ya me. Hoi ngan penlong sme ya me ubriu balong faithful. Amen. Tadeng tang ngai putra un ai kerteng ngi ki balong faithful ya Amen. Ngangai dei mo un pen kalai ka donut ka jungi. Dei mo un pen kalai ka jingmut ka jungi. Dei mo bakta ingi ban pen thamai ka jingim ka jungi. Naga benta ka buram ka jungu. Bun ai kerteng thamai ngi. Ki kerteng ki belong faithful. Amen. Bula khot ingi bangin ya don benta lang bat kiri khoi ki jungu. Amen. Kiri khoi ki belong faithful you try. Mangas tunat ka tin ka jung Blei ka ong. Mangan pelong me ukpa ka jat men ribo bun. Bangan pelong me uba karoi shikat daya. An pelong iki jat ben riu name. Bad ki sim ru de kin mi no name. Buang an pen mi yo ki sim mi ki ki khon ki ti ki jome kin long ki bahalor. Ki bahalor om ki bahapo, ki bahajrong om ki bahatadong. Badeng tala da fi kwa ba ki khon jong pi kin long ki babit ki babyang ki balakar khu de mo pi bahaban kalashwa. Bet choma pi ki kimi ki pam fin si ba ki khon jo pi kin bet. Nada pipin ang kanriang kan mabo soitan udan laka jong ka protokol ka jong o. Nada pipim ko ngo iyo Blei soitan kumnon ko ngo ifi. Pi be itu kusoi tu kuan unong kanria tangwi ermat jong uro nong ki. Namar ba? Ma pi pim ki de. Namar pi pim nget. Namar pipim ko ngo kumno soitan ko ngo. Wala dangi ko ngo syayu trai soitan ong namar fila ko ngo itrai ngarun ko ngo pleng ifi. Tagadaw, la fi kwa ba ki kun. Kinyo khia, la fi kwa ba ki kun kinyo ga jing pelat. Kadai sama pi bapinyo yu trai. Ketika jong Blei gong. Bau briu ulong ba bet berbahong. Suki kon jong hadian jong. Bet kum no namar bau ya tik kat kum kalan ke ketien jong Blei. Ketien jong Blei kalong tik skill bala proy am ubay lan bi sebiak. Tadeng ta ubriu ba bet ubayat kat kum ke ketien ke jong Blei. Baru bahok ba pediang ye ka hok ke jong trai. Upediang ye Jisu balong bahok bal kum tau long hok. Baru bet na maruya kat kum kaktin jong Blei ki kon jong u kin long ke balakar ko suk ki kon jong u hadin jong u ong kaktin ke jong Proberb arpo ga dekat benyo. Tadeng ta na marbu Abraham ulong ubriu ubalong faithful Blei ai ga kaktin faithful dan ki kon ke jong u kin long ke balakar ko. Amen. Ada fi kwa bagi kon je fi kin long ke balakar ko long faithful shoma pi utrai. Fila tin am lo jong ke jingim ke jong fi utrai. Fila kala ka mut sia na am. Lamda kum tagi kun ke jong fi jaka bakin long ka blessing kin long ka burden ye fi. Kan long ka jingman khia fi nam nang yo thia yo dem. Namar. Bo Blei ru nam ta jong fi nang yo thia yo dem bo pe ye fi. Kum ki kimi ki pa. Hoi Blei jungi de Blei. U ba thia ong ka tin ke jong Blei ring ka kwa ba no fi la da phim ai ke jing suk man sim yo Blei. Ki kun jong fi ki nam ai jing suk man sim ye fi.
Bading ta ai ba mapipin hap bet chua. Bading ta bu trai kular yu Abraham. Wong ngan nagar khu yi tagi khon gi jong meru. Kin long gi sim. Ngan establish me. Ngan pensyong Nongkhryiem ya me. Ngan bu ikan Nongkhryiem ka babiang hi me. Bading ta ladangi ngi tagi Abraham jong kan juk ka bamenta. Ngan bu trai no establish ka jingim ka jongi. Amen. Un pen scam ya ka Nongkhryiem ka jongi. Ngan pelong me kharosh ka de, ngan pelong gi judgment riu na me, bagi sim ru de kin mi no na me, bangan pen scam ila ka jutang, hapdeng jonga bat me, bu sembai jong me hadin jong me ru. Hagi pateng ben riu jongki bakin long ka jutang ka bayai ne, ban long ublay ya me, bariu sembai jong me hadin jong me. Ublay wong an long bayai ne. Ubayai ne I'll be faithful, lamar me long faithful, ngan long faithful ya me. Badai tang ngai bu trai un le kum tai ka jing im ka jongi. Ban ngai kam dan ke jing bu trai dan rekat bat gi. Kanam dan ke ka bon lon ra ke jing snew ya ka jing im ka jongi la dang ngai bu trai. Ka khting ka jong blai ka khat bu pra kong ban ngan ai ha meru au sembai jong me hadin jong me ya ga ne ga ri ya ka ban me shong nong wei. Ya ka ri kanan baro ko wei. Ya ka ban long ka benta trai bane junom bat ngan long ublay jongki wong ene ka ri ka mamenta me shongwa hang ni me shiwan kai ngan ice no ni ka ri bagan long ka ri ka jong me ngastuna ktin jublay ka ong naga sam lai fu nyo ka ong bo kita ki balui ki nyo ganti ka ri amen ki balui ki nyo ganti ka ri tadeng tala lang ilong ki balui hak mat jong blay mde ki kriminal hak mat jong blay ndre ki balui hak mat jong blay ma dei mu ubla map ingi dei mu ubla sius pa ingi dei mu la pen bit pen biangi dei mu ubla pen kelai ke kerteng ke jungi habang yai ne hagata ka calling ke jong blai habang yai ne hagata ka jingle ke jong blai ke tin jong blai ke ong bagi tagi beloi loi khmat jong blai kin yo ganti keri bangai ngi yo ganti ke negeri amen ka bor jing dom bor jing le barok kan riak negeri bangi ngi yo ganti ke negeri ki bangai kin sensyari negeri ki bor meman barok kin do no marka ketien ke jong blai dei tamaka ka bayai ne ketien jong blai ka ong ne ngine pule biang naka shithi ka baneng kong ka jong pol skinong Korinth ka to ka lenong ka baar ka khat ban reu ka ong lakum taru ngi kren ya ka jing start hapdeng kita ki bajanai han rai om ya ka jing start jong ka ne ka perthei lemne ya ka jong ki ba krau batri jong ka ne ka perthei ka ban sadu no ngim kran ya ka jing start jong ni ka perthei lingim ngim ya da ka rukom jong ni ka perthei namar ki jong ka ni ka perthei kita barok kin sadu no ngim kran ya ka ki ktien jong kita ki bakhrau batri jong ni ka perthei namar kan sadu no andre ngi kran ya ka jing start ka bari ka jong blai ya ka bala buri ka ba blai ula thmu lupa menshua kirta knang ya ka buram jongi blai wa ngi ka ktien ka jong bala bangi kran ya ka ktien jong ngi kran ya ka jing start bangi langit ru ya ka jing start amen tadeng ta bangi don puru try ngilong ki ba start ki jong try de ki bele biet nani ki ba biet ngi de ki ba start ki jong try bangi ngai hagane ka snem to ya phi kin kum kita ki priu ki ba start ki jong try ki ba start ki ba tip yu blay bo long way utaw bola khot if you long way ba phinya kum tang kwan place ko ka de khot aga city ki kolosai ka nong ka baneng kom ka de khot ka ba shi pho ka tin ka jong blai ka ongom ne ba phinya kum ba dei biang yau trai ka ban pensungo bha baro da ka ba seiso ha ke jingle ba bha baro ba da ka ba nangroi ha ka jingtip yau blai ba phinya kum ba dei biang yau trai ka ban pensungo bha baro ta phinya ka ne ka snem da ka jingya lunti ka ba dei biang ya ka ban pensungo bha yau trai daga ba seiso aga jingle ba bha baro kamu ngilong ki ba seiso ro kata ke jingle ba bha baro ba daga bangin nang roy aga jingtip yau blai nang roy aga jingtip wa no sunghun fil atip yu jisu dan ka to ne fitip iktin jong blai ka to nang pulis yu iktin jong blai finang tip shu yu the why shu au trai nang reveal shu ya ka ke ulong aga jingim ka jong fi amen ngaso bon usnam ka de ta ho usnam arjar arpo ka de usnam bo blei ai por ye bon ki bre ban chong hayeng ban pule ka ktien kana bagi nang itu shu yu trai menginam so kuslai ki ke bo blei jong yu de blei jong ki kamba compare ka nem sne yu kan wan la blei upsa yu Elijah da kata ka ting up bon ra pu ra
ya kita ki jingbam ya ka do utrai le kambon sya ya kita ki bangat ya kini sengi manta amen manusia Blei nang nyat teknologi barim mantau nyat teknologi bertamai ngam tip ka kada gumno kan hap te ki jingbam ngangai Blei jungi umlek kum ju Namaru Blei dia badan tanggawai ke idea dan sibun ki idea palat ban ke bangila ban perkat ya ke bangila ban modul. Ba unum le dah kata ka bangi expect bagan long ta bun sing Shillong ta ngasi expect try Blei le akan ke dur ne. Tam Shillong ta ule da ku moi ya ka bangam ju poi perkat. Tadeng ta ule kum ta yang ngiru. Amen. Kadang dan kaman keslai kan long kum no kan ja kum no tanggawai ngin long faithful ban Blei. Namaru Blei la khat ngi da ka kerteng Abraham. Kerteng man long faithful you Blei. Amen. Tadeng tangan ngai long faithful you Blei. Long hok, long bayai ne bulu try pini I ka kamba ka jong Blei. Ba fin long biki ba kharoi. How news nem ubat mai menta. Kom ba ong happy new year kan long si jam dit teng happy kan long sya ka joyful new year ya pi. Kan long si sya usnem ubadap da ka joy ka jong Blei. Ya ka ba ka ta pat Jumat man sya pin mat how news nem menta. Ya kabam pat ji pini I hem dos nementan maru Blei fisha kriu de bokraw dan bor ubala baro baru introduce le kom ta bu le kom ta hiru maru de Blei ubale kom ta ke amen ting yang lang na ke sa ke ni ke por ngin ai ngo yutra hallelujah ngin ai ngo yo Blei ya ke ka bu ulong maru Blei jungi ude Blei ubakraw ting ni dwai ke ni ke por try ni ke por ni dap de ke jin song ngo ubakraw ya me Mamade Blei ubakraw badan bor ubala baro. Try ngitip pagani ke ktin ke jome ko try. Kalong ke ktin ke ai bor ngi ko try. Made Blei wo introduce ladi. Mamelong Blei ko try. Ubadan bor baro. Try bangin yat bat me bangin long janai bat me. Ya ka me ai ngi ke jutang Blei. Bangin long kita ki bakharoi shikade e. Try o iba me ong Blei. Ya ka men pelong ki kon ki jongi ko try. Halu kita ki sembai ko try. Hallelujah ki sembai ko ban long kita ki sim ban long kita ki bahalor Blei. Bagi ingat ko try kan long kum ta ko kerat kan kum ketin bangin yo kentir men establishing I Blei bagan long kum ta ko try bangin long ko kerat try kita ki breu Blei hallelujah ya kam melakular ban yo kentiru ya keri bagi ingat ko try kan long kum ta Blei hallelujah try ngitip baga gospel ke jame kan roy kan keri ke jungi mdei tangan ke Megalia kan roy wat ke India kan roy ke pertai ber ko nagani ke jaka ko try ka bangi don hallelujah ngin yo kenti keri India Blei Kari India kan one show Jesus Christ. Hallelujah. Terangi kam ganti ya Blei. Ya ke India baro ko ya Blei. Naduk inong yalam naduk inong nitraho ki jongi ka trai. Hallelujah. Kin yo Jesus Christ. Kin yo Jesus Christ. Matrai me play ka khmat jongi ko trai. Lalu soi tanu te ko mu pen matla nginget ba ka bor ka jome ka kam kraw bani ka bor baman. Try men reveal. Try naduk ki ba klik do. Try naduk ki ba red do Blei. Try ka bor ka jome Blei. Kuma melapen pau Abraham. Mepen pau ya kiru Blei kum chu. Trangi songo Blei mele ki kamba mepen yang ilang baro pengilang kadau jingkerku agar tengu Jesus. Amen. Amen.